Ya kalat bangin let hakmat jong songknor jong kayeng dok bar tauan jong pemegla legislative assembly. Bat ngila let bangin submit yaki petitions ki jong ni. Sha u songknor jong kayeng dok bar jong ni. Ban object ne ban protest ne ban pensyai. Balai kini kikat armut ki pemi na kaseng kongres. Numla ban peview hapo kata ka 10 schedule jong ka constitution jokri India. Kabeningkong kidon katu kat neteli kita kimat jing yakren ki jongi. Hakabaningkong kata ka TMC ngimtip manobade president. Ngimtip manobade members jong kata ka TMC party kung ngimbo ko jala ka jongi. Ngimtip ka address ka jongi. Ngimtip ka phone number ka jongi. Tingirai bet kumni bahabaya ka parti ka balasyu seng kerke dakini ki kaarwad ki petwet nginumla mangintip syano bangin ha ya kita ki kot islan ya ka communication ya ka jingkren ka jongi ngirai bet kum ka parti ba kanjin dalam ha lada ngi file ya kani ka petition persya iwei pa iwei ibami nakaseng ka jongi ngingi ong kumni haba pikwa bapin yami na kanu kaseng kadon kalenti kabasyay kabalong yad bet nakmat jingkang ba rung bet nakmat jingkang ba jong kanu ka political party balay film shuy resign bet balay bapim shuy election bet shimya kata ka mandate lani kata ka jingkersyan jong bet ba naman haba pilet sya ka election how arjar khatra P1 banpan ya kas ticket jong P banyele election na kaseng kongres ngidon kam ban pen balay ba onsya ya kini bakin rung kat baman kimi kat baman namahang ni om tang bakimi ya kaseng kongres nrei kilapen susi kilapen thang kilapen sa lingo ya ki supporters jong ka party ka bahe ka jongi tingingi ong kumni nong rim 2/3 jong ka pinyalet chano ka 2/3 jong kata ka block ka jong pi hato kila don jing tip pa pinlet chata kila ai hukum ni pi pa pinlet chata la don ka jing soy ren kat pat ki ne pinlet marwai banya kran ya gani ka kam tingi ong kata ka 2/3 ka babaro ki dor bar thauan hakli tam jong kari India kila ya pet Henry ngiyo i bahang ni kadang don kata ka jing shisha bangidang la banbu jing keli bat bangin request landingin bu hakmat ka jing pentip jong speaker baladon kam ban disqualify ye kini kibril nama kadu kami ke joki halor kata kanong rim 2/3 ha ka jing pet jongi jong keten schedule kadang don kata ka jing tuna hakibabon kilia kabaar pat ngipet ikitu ki paragraph jong kata katen schedule ki ong don ki kendon ki bapihak pendep lani penkre shwa bapin kentiap seng tika jingkeli kalong hato barok kitu ki kendon kat kun ka ten schedule pila penbet penbiang ne shwa bapin yami nama ha ka jingpet ke jongi ngiyo iki bon kita ki kendon hakaten schedule kiba let's say kini ki khat armut ki klembo jingmut ki klem perkhat ki klem puson bat kimut ba lamon banmi khat armut yami be na kita ki numbers ki bodon haka party ke jongi ti ki bo hakanika petition ke jongi ban ngila don menta kinong inside an ki bangisngo ki bala pensyai ni baka don konong rim ban lek file ya kani ke petition kaseng kongres kat leiban yeng bat ban keli bat ban bo dak jing keli ke bahe bahaya kini kirang ba ki basyu ya let klem da don kano kata kacing berkat lem ya kata kacing bendu jongki ya kacing syania jongi haki ladangi kum ka party ngiladu ke jing syania aki hato ki pat ba
kinumlong kumulong mangi kandan gajing kali kajing syania kabalado bat ngisno ban shuya kerani kali kakam haba kadan kalenti kat kum ki an ki kanun jong ka jing penya jong ka constitution jong ka ribe e jong ni kali gejela ni dei ban pet kumno ngila ban pet bakini kinsha disqualify kum kita ki MLA jong ki constituencies haduk hat atli